Para bangit beije bat perlog baro paya sngap yang akan dikacikai niam akan step sinangkong jong katayo. Ai ku belai pi ka step besuk ka step kemen katayo besuk katayo kemen padap dicekar ku jong belai mentak katayo baro stayo. Ada wai ba belai kurku ko do pi bawat kan dikacikai sngap jong pi ya kacikai niam kalong ka cikar ku pi ki pa belai ba pi baro ki perlog besngap. Tengah sedang ikan ni berbau dekat judua jengi pankot yo belai belum terrai kejika jengi. Hak kertemu kupa baru kot pamansim bakot amen. Sejar ngu ime belai pesai ngi dekat jeng bam kencadok kabam bagi baman dekat sini nama citra istom jengi. Pela pesaru yang belai dekat jeng bam kenjam sim kejika niam bangi ai pergi ki kam kenjam sim bangi le. Belai sibon yang petakan kejika niam kenjam sim tak step. Balong kecing baman sim yangi bantai kecing jongi met baman sim. Terima kata boleh kerku ya kan kecing kai niam jengi kerku ya barok ki besngap kerku ba kan kecing kai niam kalau kecing mentoy yang ngau no ai bat ya ki pat besngap yang ngi pa ni kene dau Chris try jongi amen. Ngapan buat deketin jong boleh pen ai kecing kai niam. Nak citi penangkong jong Paulus bekoi sya Timothy kelanong penangkong kat aradu kat sau. Ngasangu ya ukris Jisu utrai jongi ubala pen klan yanga bat ubala pen long yanga ulong tre jong u bat ubala nyau yanga ubala bansania menchua ngalalong unong ben blay unong ban ben briu ubriu ubanyau ben yakiwe henry yanga lale isnei namarba ngam simlat ngam cimbatip ya kata kabang alale ha kajing bamnget jonga ya kajing utrai jongi la ahanga sabab palat lambat kajing nget bat kajing it kaba ha Kristisu kaktin jong utrai ngi sangu ya ublay para bangit bat perlok beje ngakwa ban hikai ni makan step nakatu kajing pule kebangi asngeu kumno Paulus bekoi ya ro usangu ya Jesu belajar di ubalong nong tre jung u balwa ong kiri keten balwa chania yanga balong nong tre jung u kajing chania tra Jesu ya Paulus balong nong tre jung u kabala palong yu banjir yu balong nong tre barat ba hakaniam Kristan dan maka tanga kwa ban aji kahlo kane kajing long chania ki briu yangi balong ki briu ki baki we ki chania kadai ka we ka sap ble ka bau ble ai hangi baki we kin chania hangi ngi chania ki we kajing kraw jing ki briu jing la ba pendep ikam ki jam bangi pendep kajing im jongi kalong haba ki briu ki chania hangi ki briu ki chania ya kajing im jongi parki we ter kajing im jungi kajing long pala bansania ladang im sumar bha ha kan kajuk pamenta ngidu ya kajing long chania kibriu kim chania yangi namar ke daw ba per ladang im chania kibriu namar ke daw ba per bakitu kibriu kibangim chania kipan pau ha kajing im jungi terima kata tong ni puson tong ni yo ajikai capang kajitan kam banlong ki briu pala bansania teka cikeli mentah haki ke benta ki briu ki dei bansania yangi lane ki briu ki la bansania yangi ngakwa ban ong nengkong instang na pejumut ciperkat ke jongi na pejumut ciperkat ki briu ki tu ki jenglong bangkila bansania yangi ne kimla Ipuleh keciti Paulus bekoi sekenang Rom, nang balai, kat arter do kat sau ong, kibriu kalkalan kecimut ciperkat, kalkalan kecitian ketelit, pedat jikula kalan teki eke bomlong, panama kajing kalan kata kajing long, kibriu kidu kajing sania. Terima kata hak kecimut ciperkat kibriu, ki kecimut ciperkat jengah bangakalan, kecimut ciperkat. Teki beriu kim chania yanga nengam chania ekiberiu. Terima kata kebentak apa nang kong ngasau, kali kejika cunga ngasau, kejing bom chania kiberiu ni nadu kejing moch perkat cungi. Kalau kalan kejing bot
kalau ni ceperkat kalau kan ni cuma ceperkat habis ada bagi beri bakum tater kebar hei kibri kem senya yang ni kaktin ke bangak keren mentang hooi la sang along bakal laktin tak ada pi so kita kibri ko saya sutu beriu dia bakal laktin saya ketua beriu kalau bakal laktin yang langit ya ka menen ko ong to mentang ko menen la menjur mentang ong amla aida kacing pemsenya kibri yang laktin ki bangai keren ktin ke bangai la clay ipule gospel jong Matius nang ar paway ar pra ter sepang kitu anu ki khol kan mau hawe khon ku pau ang pa khon kletre kan kha jang awong ngan lek pa hawe pa ong khon letre phiru ngam tre uto bo ong ngan lek pa patre khum letre klak tin uto bo ong ngam lek u sno babe bal ai kitu kijubab ikipa kumto ongan lek pantre pan so bhaye pa phi para banget perlok kacing kelaktian jungi kato kalong tang kanuksa tuan bu na kacing im jungi kibriu bagaktian ktle jungi ka pelong ini bagi beri kumla bansania ni kelaktian ni ktian ki bangi keren ki ktian bapal nomong ki ktian ki bangi keren ni ktian lorni ktian bangi keren ni ktian bisni ktian bangi keren ktian anut bagi beri kisngawi kitu oh plan tu beri long kum tu plan tu ko beri long kum tu ngidu no ya kacing sania ha kacing im jongi kebalai kementang kebalai ha kacing pendep ki kam ki jam bangidon ni ai ngoyo blai baro ngidon ki kam ki jam pendep ki don ba ai ngi ki kam sarkar ka ai kam yang ni ki mlang sa lang ka ai kam yang ni ki kun hun ba per ai kam yang ni kum ngi pendep ya ki ladani pendep hai ki beriu ki satnya yang ni ki nang ai nu beriu balong bala ban satnya kani ka beriu kalong bala ban satnya uniu samla kani samla nu khna ta teng ke chinong tuat beriu changi ngamla ban long ki bas ki beriu kum satnya yang ni ha ka pendep ki kam changi is pendep ki malu mala tang dep kata ki beriu ki du ya ki satnya chong ki yang ni ne pule ha ka chi ba ar chong Paulus ba khoi sakin nong Thessalonica ka nong ka balai nhiều ter do ba chi peu Paulus yo tu ong ayo seo ono chwai ka tau ong ngi te ye tu e pikun sa ba pha ngi te si tom nak batai jon kam jangi hade ka tau kon tu ye ki ba kin te si tom ta jon kam ka bam ka di ki chong ki pat yo seo ka we ka ji seo bam long he ngai yo seo dan pleng chu pi ki bom chu tre ban tre kata kam long sabai yo ya ka bam ta ka ba tre si tom kata ngi kwa tan tan ta ka chi im chu ngi sa ban soi panam tre si tom panam pendap ikam chu ngi le chai tu pa kum ta ki breu ada ngim long ke bala ban satnya hakikam bala pan kam ti yang ni te ngi nam yo kam yo jam ngim yo kam yo jam hakane ka juk ka ba ma nak ba matam ka de ka jing bam le ba ki kam chu ngi pa de ne ka ne ka daw hakato ka juk chi ti nong ka bala ti ba ar Paulus nong bala khala ong wat that pan le ba that pan le ba ke pat that pan de bi kam ba piten pan de nam ba ki bri ka chanya ye pi le ba ka ne ka we kam ka ba ar pan de ba lai pan de ki bi na chanya pin yo kam chelen ter tai so si ban ye i so si ban ye sel ten ki bri ka tre malo malai ka we kam ba ai ki ha ka ba ar ki bri kum ai su ha ka ba lai kim ai su ter tu ki bri kum yo su ka kam ka jam nama kala do ka ji chanya ha ka ji pendep ya ki kam tim u Paulus bu khoi u snang yaw timo yaw Titus hak chi thi ju nong ba lai khat sau ong yo yaw Titus ko Titus pe dew nong pe ya bun ki briu hi kai ki briu chung phi ban nong ki briu ki batre ki kam tre hok ki kam pendep hok ki kam khnang ki nong ki briu bala ban chanya ki briu ki la ban chanya tena ma kata para bangit kamat ka balai ka area ka banta ka balai bangi de ki beri ki de banye ing pakila ban chamya ka chi pendap pi kam ki jam bangi pendap ha ka chi imman na ka se ka chong ni ba sao ha ki e ki banta ki beri ki la ban chamya yang ni ki beri ki ne beri bangi la ban chamya ka ni ka beri ka la ban chamya ha ka chi im chong ni pek bleu thai ni ka chi im ba ai ni ka chi long ba na du dang kha
hadu dakut nang perthe chong basa henry ka barang ya nanti ha kan ka ji im jongi nama ka ji pencoy balai projai nama ka ji I balai projai nama ka ji sel balai projai ka jing im jongi ka stang kalano ni stang ban im thormor yan nang stang ban le ikam kutia mutia kam auria kam ne kum tai kibriu ki yangi kibriu ku song ya sel yangi ki subai yangi pada pakado ki mlong to briu mlong to ka briu kam mlong ngaklam bod yo no kena tang ka ji kai ya ba kum ta ka ji im ji kam mlong kum bala sai dur do ble kum bala khme nanti de ki we ngi ki khon I mei pa ki nanti ngi balong khna ki khon ba ba ngi im su ka mak khme nanti mei pa ble ane ki im lang sa lang briu ti do la ka jin shania Pipun ki beriu pa kami nanti bagi lebah, ublay nang kong. Kimi pa jongi, kiparlok ke jongi, kim lang salang ke jongi, hakan hun bagi don. Kami nanti bangin im ke jeng im ke babah. Terkat kan ke jeng im babah, kayat ke yang ke jongi. Hakan ke juk bamanta la ngim somat, isa pan soy, pandu i ke jeng long jeng im babah, pandu i jeng long babah, hakayat ke yang, hiyat ni yang kulman, seki eke bamlong banyat, teng hiyat yang habakum ta kibriu kitip kibriu ki I ki du ka sania yangi hot ngim le ban im tang na ban I kibriu ta ban ya ro ni kibriu ta ban ya hapal mau hi ni im bar ki prabriu ni hab ya bar ki prabriu ki tre ki ta bar ki prabriu kibriu ki kwa ban I ngir mi kwa ban I ka jing kwa ju ki ka lo ban ya rap yangi ro ban im ka jing im ba tan man kata ka mar ka ba sao ki ban ta ban ide ba kibriu ki de ban sania yangi ka Kaji sanya joki yangi ha kaji im aman la kasi jongi ha ke kam ke jam jongi kebasan ha ke benta ke beriu ke ba ke laban sida ha kaji de para beriu ngala ong ipi ngi imbar ke para beriu ke imbar ngi ke beriu ke ing jolong bam ha jongi ke beriu ke ir jolong basniu jongi ngi imbar ke beriu pai imbar ke tan apa imbar ke hab don kaji de bar ke kaji de stang na ying na sam Jadi nado imei ipachi kurim kimi pang bang niki khon ba imei pa simen sipara kasi ate jungi batki kibriu ki pek yangi ki I yangi kasi ate ka pokumno teng ya de arsap kasi long arsap ya de batki taba ki I kata kasi de arsap sing danga ulok ngalong arsap ikalong danga kalok ngalong arsap ya ulong danga kupang ngalong arsap ki khon jenga suki kini ka kamlong kani ka jinga de jongi kamlong saden baka kamlong kumta sami gi niya ba kumne ki niya ba kumta ki ken kumne ta suki ngidu ya ka jing sanya pande ka daang I peleng pun ki balamino na kala jong ka yin kasam mino la ka jong kalok mino la ka jong lok mino la ka jong ki khon mino ru la ka yin kasam I mei pa lagi khon ki le akata ka kom mino na ma ka jing bam im ba imei pa kejolong ba sini kimi pa la ne ki men para kalong ko bas so si nak bas so si tam te kata bale kalong ama ngi la do ya kata jolong chania ha kajia de para brio ko jongi dalam kata ni imbar para brio ha percangkan la kan yai ban im kajing im ka baki brio ki bachania to de brio ka to de ka brio uto de kana ka to de kana pala ban chania Kebabuan, haki ki beriu kin sania yangi, haki kamar sem jongi, wari kamar sem jongi, watarap syukur tu umle ye mene tu beriu mdua kasukur kumto, ki beriu unu beriu bamlaban sania, apa umdoni kecing emen sem, kecing day beriu kan amlong, menen nak kecing menen sakramen, yerwari yalong kawe bahau try, yalong kawe bahau try. Tengah pembantu nak tu sikai mene kaji mene sakramen ngong, padang batu try ngi melong kawe bar ke beriu ngi melong. Hoi kala balong tabasuki da wan kicing wan kini kita ngi melong kawe su bar ke beriu. Bale. Nama bau try ngi melong kawe bad de bat haw yangi nong kersan jongi nong ai cing yangi. Taki beriu ke bisa ni yangi ru. Lakim ong apa tambah ki tu beriu dan belai tu beriu tu poi si kamar sem tu dan ki sakramen ya be kamar kan kamar sem suki pi bet ki jung kalong kum no te gitu no ya ke jong ke jing sania parlok be je prabangen dan bon ki benta pinanya puson ki benta ki ba pelong pi pa ki we ki nem sania ya pi ha ke jing jung ni
Nana ke ke benta hak ma piru pi bagi we pi ong tau brio ngam la balong bangacanya ngal ai mentan sau sam teli ke benta hak bangi do ile ke jong chanya dan don sibun pi pusan he berkat te kali kamar petan kamtam ye imbar ke para brio badai badu ke chanya pi ya pa ya pra le badu ke chanya pi bami ke huri-hura kane ke dai ke tan rai ba bayala mengi che ke jing sniu cha ke pa chia pra namar ka kam don su ke jing chanya te so si nga so si la ki bri kum chanya chu nga ki kam jing nga kim long su ka ya ka yang ambiang su so la pi de kat bale ru ki bri ki dong to bri ngim la ban chanya te ka ba so si ba te ka ka bang kwa ban o ka ni ko po chwa bang nga pungkut tungin kan mau u bleu ai ni ka sap ka we ka sap pa kam bleu ai ni ka sap jing long chanya Paulus mentan yo ro yo bleu chanya ya o ngatre tu le ba ka tre jung tungin ai ngoyo bleu bu ai ni ka sap bleu jing long balaban chanya patungin tungin imdaka ngin persangka la kat yai ngin wat la wat buj ladangi kum du hae hakitu kebenta bang o mentan ya ke chania ke breu tungin persang paman ra biang ya ka ta ka chi im ba jung ta jung long ba jung kabar ngile kum no ni wat buj mentan ngong kitu wai blei malakas ngi ngide ki breu patu wai blei ngati pia be chi yeng mane malakas utrai pia be chi kam je seng pia be chi kam kan jam sem hato pitu wai nak mata kan ne pitu wai nak mata kan ne haptu wai nak mata kan ne kajing long ba pin long ki breu bala bansania hakachi imman ka se ton kam kan ne ta ki breu kim sania pim no don jing mat pi bat kar dan don jing mat pi stan don jing mat kan ka spa ka pe don ta ki breu kim la bansania ini tan ma ka ta ngong wat but bo ka ba ar ngod wayo ha blai ka ba lai kamu ben ong kelilam na ki perlok ki chong pi evaluate yala de hato ki breu hato pi la bansania ya nga hato pi ik jing long jing na ka long ma ba ki breu ki sania ya nga kali dan ke balong hok cita kan ai pi dan ke ba atatien se phang chong pi perkhat ya ka hap evaluate hap phai biang tin phai evaluate mo kumno ka jing long jing na hato ki breu ki men hato ki breu so ba kumno ki breu perkhat se phang jing na kumbang ya so men gospel uci su kali mo ayo ki breu ki perkhat se phang jing na u evaluate ne u pek ki jing em kali na ki bantip kumno pa pan ba man lo breu ne ka breu jadi bandun kata ke mesin pek kumno ke jing long kolong hato ka bha kam bha te batip tela de ngintip na so bang la bha taba se ki breu kan kongpong yang hap kali ni ki breu ki pralok ki bala ban sania lani me pa bala ban sania lani ka lok bangala ban sania ulok bangala ban sania hato ki breu pi e be ki sania yang ken ong ye pi pi hoi ke pi de breu ne ka breu bala ban sania pet kia boy se pi kia tor se pi ki wan pan kam na pi kwan kali na pi ki sania ya pi ne pin ong pet per sang do ya ki breu sang do sania ki breu te kam no te ma kata dua hop le wat bot wat bor ngata klinik ki breu nang tapat rai ka be ki jing rai ka jing im ngam de pan do ya ka jing long sania ki breu long kat balong nang ibakala chi sin ngan persang biang pal yo biang kata ke jelong originality ke jelong bala bansania kane don kamba ni hapi kan tui ke mlang sa lang jeng ni kerang ba hapi kai ki hybrid jeng ni palong kena bala bansania ngadon pi khon ba krek ko be kamera ngamdan kam ban bar ki thu ong no ko munuksa ngasania ba ki krek ko ki le ba rangam don ki le kai ke ne ki le kum ne kum ta ki ki khon mamla bansania kato kan sarsan kan sa he asan de hero ki salong ki bre butu pat kejelong butu kamlong kam dalam jeng ba tong hi pukut nama kata ngad wa blai problem ay ngi kan ka jing ai panlong ki breu par bor ki bala ban sania manga mapi ki we ki long ki bala ban sania ka de kata kan roi kari kan roi ka ji de pra breu kan roi ka ma bha jong ni ngin le bha tang la da ki breu ki la ban sania ni man tu ayo man yo bon ki te ngam ki breu ki sania ngang le ayo bagi beri kelak macam ni yang wajib jing le ibarat jika pengalaman le ibarat ki kisahnya yang keburam kedai kejengah keburam kejeng boleh pada boleh kurku kedai para bangnya akan kabu ini jika ibarat bagi posan mentah kata yo
kli lah dia to pi kato ki brio ki chania ya pi ke la pi la ma balong ki ba chania ki brio ne pi chania ne ki brio balai tu ki daw mal ai man ne sang wat hi tu belum ko ko do ai pi tu do nge pakut da ba du bai ha kerteng pa baru khon ba mesem ba khoi amen si jar ngu yon me blai try kan rat me pakan ma yang ni si pang ko bai ka sap bangi don me ai ngi balong bala ban chania yo sermon tanu Paulus bu khoi ya ro yo Jesu bala chania u ban jedi u balong no treje u bar Paulus la im me ta ji im jing long chania Jesu ki prabrio ibrio bar ro ki bawlo yendo ki chania yu yarap yang iba imbar ki prabrio yarap yang iba kandu bar ki prabrio yarap yang iba trei bar ki prabrio yarap yang iba sa bar ki prabrio kini ingi bangilong ki brio bala ban chania yarap yang ir bani ki brio don bang ni ha ki betapa per per baki long bala ban chania ku blai kan ne jing long putan kam e ka changi ha ka jing im man makasi ha ka jing im kat bedang sa e ha ka ne pate chong ba sa jong na kar pa ne me kar khu ba ro ba srap kan ji kai nem kar khu yang aku mju e pa ni kine daw Chris try jong e amen kaburam hok pa baru khon baram se khon kumala long ga ban kong jum ta bara bo junam la junam amen try udon rin kat bat pi pa jor khu jom blai ben bo baru pa baru khon pa me se khon kan hier lo jom pi blai shibon blai ko khu ka dai pi